Kinong Kershan jong kiseng sa pertai ba per kila kemen kila risa ya lagi jong ki Kyrtong. Hakaba kin sayo ya kalat banjit penthamai ya kinong mi kemad ki jong ki katakala kadaya po khasil berapo Janja Hills. Ke election MDC kan salong hak arpa waiterik mentau benai baka jingit vote kan long arpa sautorik uju benai. Ke election MDC ka sa satang khandai sengi hado banda poi ka sengi tiap vote dah ka bagi Kyrtong mat kiseng sa pertai ba per kin sayo ya kalat banlej ok ba ban pensha ya kanong grim ke jongki mat kumju ban pan ya kecing Kershan na ki ba ki babon kiseng sa pertai ke lakam ba kin sayo ya kecing bon pai akan ki election MDC Henry ka rai ka shong ha ba yanu ki ba kin ai bon ngut ki MDC lani ya kanu ka parti ki ba kin ai khambon kasit akan ki election MDC ke basalong ha ki artali ki district council jan barok hi Constituency kelayai ka jingpan kre akan ki election MC bat ladangi Phah Sha Mynsngat Khanduli Constituency kisang sang partai ki balapan kre ke long ka United Democratic Party ka sangrulum ka balarim tam akan ke jala hak ba Kyrtong jong ka sang UDP udai uba Damian Eswar Damian Eswar undai Kyrtong jong ka sang UDP uban sa aireng na Mynsngat Khanduli Constituency hagan ki election MDC ke ban salong persya ye ki per ki Kyrtong ke ban sa aireng hagan ki election MDC ke ban salong hak arpa wai dari menta ubanai ki pat ki sang sang partai ki balapan kre ye ki election MDC na Mynsngat Khanduli ki long ka Voice of the People Party ni ka parti ka baki pai ba ye tipha upra ka VPP kan penjing rai long kemi darab yang mulai long kemi darab yang mulai in sa aireng hakan ki election MDC na Mynsngat Khanduli Constituency na ketika jong kaseng VPP persya ya ki pat ki Kyrtong ki ban sa aireng hakan ki election MDC ke ban salong menta ubanai ki pat ki parti ki balapan kre ban aireng hakan ki election ki long kaseng National People's Party kaseng ke ba bat ya ulakam sanchar hak state berkumju hadis council kaseng NPP kan penyekun da ba Penchua nang leng NPP kan penyekun da uba Penchua nang leng uban sa aireng na ketika jong kaseng NPP na Mynsngat Khanduli Constituency persya ikwe pat ki Kyrtong ke ban sa aireng hagan ki election MDC ke ban salong mentau benai kum mencupan kenmau hangne ka Mynsngat Khanduli Constituency haga MLA ka ha pakan artiang constituency kisang sang partai ba per ki bala yo ki vote ki jongki haga election MP ke bal deb ki long gumni kaseng NPP nanartiang kayo Phah Sha Iingdorbar kaseng VPP kayo Kharkhandai Jartam kaseng UDP kayo Chispatam kaseng Kongres kayo Lai Hajar Sanspatam berki Kyrtong adang Phah Sha ni kecing yo vote ni i kaseng VPP kayo bon tam ki vote badhakan ki election MDC ngimtip ki pai ba yanukin rai la kadai ka parti ni ki Kyrtong Henry ki babon ki ong bakip kirusan seng partai ki ong baki pai ba kin sujet ki Kyrtong setia ki parti Henry katang i ka jing stat jong ki pai ba Iano Phi Ibit na pedeng kin di man Phah Sha Iingdorbar